India mingi ka channel banwan rak kubor baman lakas ni. Superintendent of Police Karibhoid Jakpal Singh Dhano ula pelat kubor mentakasngi ka kharwe terik julio arjar arpsau bahadu laingut ki dikhot juga Kiengatiar ka ehnyutrep National Liberation Council HNLC ki basha kem na thiam ribhoi. Kite ki laingut ki bala syakem ya ki bala tip kerteng kum uzai frangpol pariat arpsan snam na umat u kitbok mujai arplai snam na umat bat u barnabas lingdo saup khnai snam u badai nasionong kendeuso USP loong ba ki pulit kilayo ban pendekut ya ka buit trikam jongki bajarjar ha ka than mawati umroi bat hanung ba shlong hapo ka jelam u sai frang pol pariat katkum ka jingong USP kini kilai ngut ki snar Kiengatiar kila pha city ban dawa pisa ni ki briew naga ba byrngem bakin samat ki jing lada kim ai kumba kila dawa ya kini kilai ngut lakem ka spoterik julio arjar arpsau da ki pulit ka shlong rengkat ki pulit karibhoi uloong ru bakini ki dei ki balawan Shahikai na Bangladesh mensyem snam bat kila don benta ban perung dukhot syakaseng ban lumpisa na ki briew hika muko duma halor kane lathiap ha umnyam police station bat ka jing toket kadangya halor jongki ha ka ju kapor ula kentui ki pajba ban om pendam ha ka jing Shah dawa pisa ki dikhot jongkaseng Henry ki dei ban pertip marmar syaki bor pulit.